Kublai pi baro at nga Pdiang Snowbha pi siya ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Kajing sha thombor ki riu kanthei ha ki rang bo aj jing it bakarni ha kajing ko abrai kado but ki riu trang snam kila nang yaijia nakapor sha kapor ha kaleng kiri kapertai hari India but ha kajala mekhalia jongi ro kumjo ki briu ki bashran banle ye kum ki kampan trim ki dei ki bla do no ye kamensim jingetip lem para briu but kim ting sho ya ki kandon an nama ki tip bakajing pen saja ya ki kan long tang shipor hadin kila yo biang ban im light don kajing senjor parat ki kandon an bat kom im ki briu khamtam hakani ka juk social media menta kanang pen shlur banang pen kharoi ya shibon ki kam baman bat ki kam pen trem haki im lang sa lang ki jing dia pas ko shar khai kum ki de kila dei ban pen kendit ban riu khamtam ya ki samla kan thai ki riu kan thai bat ki long kmi bakin long pikir ban im ka jing im ka batip ru tip lei ka jing im ka bari ya ka akor ka buram bat ka jing long kan thai bakordor jongki bat banam ya it matla bat unu ubri ubak kimtip ni itho bha khamtam ya ki bashuya kando langba kita kiransan social media khnang ba kiriu shim ko bukinam yo lat ban pen kalam raw ching it ya ka jing em kabala ban sha pan jot ni yalam wat shido ka jing yap ro paralong langba ka video ka balang kot ngan wan ra shapi ya ka khana jingjia ka bashisha ka bangal yo lum jing tip langba kilat pathai ko bor bat kiran san social media hot kadai ka khana jingjiha ka balang kot hanrei ka basngau trim ka basngau mulung bat ka basngau sun ei ro ban tip ha ka jo ka por kat kum kilat pathai ko bor yo jing tip ba kawai ka long kmi ka badang arpu news nem karta klasha dunya ba ka step arpun ru tarik u December 2000 saw kata shisngi hadin ka Christmas ha ka por kum ba khatwei bache tam ei kat ba ka long kmi kadang yeng ban up ya ka kali ba ka book online banwan shaw ya ka na khmat ka gate jong ka apartment baka sawai ban net chajing tray hanahara nipat hatikaun hajan jong ka dispur last gate jong ka sorba Guwahati Assam and klempoy prakhat uwei ubri ubakaji it samla ula wanda ka kali tourist swift desire ula here but kundup kansan bat dong ya ka ki kanja tiar ki banap na kabanta jong urendang keti bat kepo kabala men saujot bat thia langtar hamadan bat da penkit brand ban yaka da ki pulit Guwahati Medical College bat hospital ban yo ya ka jing sumar biang por hendai kala klatno na ka ka sla perthai tang hap den khndet kanta na ka daw ka jing jor palat ka jing place nam yathu medical superintendent jong hospital kilat pathai khobor ki yathu bakani ka long kmi ka ba sha dung yap ka kateng ka moshmi gogoi nakashnong Tingkong jong ke Dibruka district ka bawan ban kamai jakpo bat ban sa marwei ha Guwahati ban yo pendam ya ka yeng ka sem nadu usnam arhajar arphwei bat ka trei bat ka wei ka local NGO kani ka long kmi ka dei ka bala don khon kan thai arngot bat ka wei ka la khla no mancham snam na ka jing pang kansa bat don satang ka wei ka khon kan thai menta ka badang prasnem karta ya ka bak la shu e shashnong hapok ka jing pet jing sumar ukpa jongka ubadan ka jing duna haki bor yo I ka sen ka bakhat do e baki shikme shikhon ki yakando ka dei ha ubnai September 2008 saw but arsngi shwa bakan sha panyap kala phone but kren khado il ka khon kumju ro ya ukpa jongka hakata ka jing yakren bakhat do lang baka phone lo ong baka khon badang rit sa jongka kala yam pa do no namar baka kwa e baka kmi jongka kan wan no ban yo le kemen new year rangkat ka Kmie ban pentengen ban penkemen yela ka khon na jangai sha jangai ka Kular bakan sawan no hakalai phawai treatment step but Kular ro ban wan ra Jingaisngewbha new year yela ka khon da I khon ban riu Barbie Sangsot pat ka bapli ka khon ka badang plus nem karta ka bampat tip ya ka beneng ka khandeu bakan yo Pdiang Jingaisngewbha new year penban da ka Metiap jong ka Kmie bak I tapman same ka bala sop spine bha haka Jaka ikon benriu Barbie kumbala Kular da ka Kmie jongka ka Metiap jongka Kmie jongka kala long kum ka Jingaisngewbha ka bakhado e ya ki khmat ba palai jongka khon ka badang ret ka khon haka jinglong khna ret balului jongka kala kdop ba do e khado yawai yela ka Kmie hashwa ba thlik ding baklangkin bam do ya ka met badang sa bat kampat snu thop ha ka jing im jongka kan sakla khun swet no shirta nakhani ka sla perthai ngai ba ublei unum e no handai unri un sumar ya ka ni ka khon ka badang ret
haka jing im khon sweat badang sa jongka hangni nangni shakmat namar ngitip baka jing im hakarta ka badang klem ka Kmie ka bakha papun kalong ka bam tikna haka perthai ka bakansha manta leya thu bukpa ki khon jongka ni kalong Kmie ka balasha dungyap ulayap accident lish nam manshwa baka Kmie jongka kala khla nadu kapor bakadang red bat ka im ka he kasan bat ukupa jongka ubadon jingduna haki kaman bat angut ki prashan rang jongka ki batri balasngi shabar jongka jala kani ka jing sha dungyap jongka ni ka long Kmie kala jia hadin bakala kentait banya shongkurim bat usamla ubakala poi kendo lengba ke Facebook ubakerteng Bhupendas ubana Nalbari Assam tourist taxi driver bat kini angut kele 8 samla la Kumba katu kat Nepor ong kita long khobor henrei kani ka long Kmie kala sedang no ban lekier na uhadien bakatip ba udai penban ubri ubadan lockdown khon bat ubadang ya syong ya sa rangkat bat ki hendai ula shuthok bat penbit yaka ba udai ubadang marwe hadien kecing kentai ke mushmi ban kongu ya kecing kwa jong Bhupen ula sedang ban pendik ya man kapor ban maham penyap ru ya ka lada ka lekian nu ubat shwa ban jia ka ni ka jing sha penyap jong ka ha ka step up on trik ya tho ki tolong khobor ba kani kalong Kmie kara dep ban file dak FIR shwai kapor persha ya Bhupen hapo pan bazar police station Guwahati ban complain halor kani ka jing sha maham penyap jong ka ndai lo ong baki bor polit ki klamshim kia halor kani FIR hado bakan da sha penyap dusman shisha hauni uriu trans jing e ba uriu trans nam Kumba ulama ham la pa ya ka hadin ba Bhupen ula dep ban dungyap ya kani kalong Kmie hasurok ula pet bat dai lengba ka durki bala yo ling da ka CCTV ki pulit kala yo ban kemno ya Bhupendas tang hapdeng kendiat por da ka wei ka housing complex bat lap ba ula dep bandung penmen saw ila de da ka jing thumu ban penyap hi knang ban light na ki kati jong ka an da ka jing yo kem bat penkip biang por ki pulit di shakajo ka Guwahati Medical College but Hospital Bhupendas ula light na kajingma hakajing em Director General of Police ka Sarkar Assam GP Singh Gogoi ula Kular ban shimkhia ban kem ya Bhupendas marsen mi na hospital but ban tokit banya halor kani kajing jia kanang ban lap ya kajing shisha baro kani kajing jia sha penyap jong kani ka long Kmie kala pen dom pen bitalut ya ki pat ba nong shong shong ke dispor kamtam yaki long Kmie bat gi nong 3 months ngobha ki bel keno halo ke jing ko jong ki bor ka an ban te lakam yakum kini ki jing jia bat ki kam snew bat kam bamman ke bla bo yak jing im jong ki kanthai khana ha ke jing ting bat ke jing ma bakhra bat ki le dawaro na Menteri Rangba jong ka Sarkar Assam ban shimkia halor kom long senjor jong ki bor ka an ban pendreking no ya kajing trekam ki kendon an kenang ban yada ya ki wei na kajing sha pendik pen mensaw bat sha penyap dusman kila dawaru badai ban penshitom teng ya uni unong penyap briu bala shlan ban thombor ya kajing im ka bakodor jong ka long Kmie habali bashay na lor bula de ban thok ban shukor ban penbi ya jinglong Kmie ba marwei jong ka ti parlong Kermen bakani ka video ka balangkot halor ka jing sha penyap dusman jong kani ka long pi ka bapli wat la ka dei ha ka jala Assam ro kan long pan kum ka jing sneng ya ki khon ki ti ki bahayeng hasam jong nga jong pi kamtam ya ki khon samla kan thai bat ki long Kmie jong ka jai ban riu ba kin long kita ki long Kmie ki kan thai ka ba im husier ha ka jing im bat ban kier na ka jing e samla matna bat ki briu ki bam de itho ithau bha ni ki ba ki shi kan do lang ba kita ki social platform kum ka Facebook, Instagram, dating apps bat ki wei pat ki ransan social media klem de tipnya ashapang ka jing im ka jinglong jingman jongki khnang ban like na ka jing sha penbit bat sha thok sha shukor haki rushim kabu kabala ban yalam penban shakum kini ki jing jia bas ngau si ha ka jing im bat ki wei pat ki kam sniu ki bala ban kata ya ka yeng ka sem bat ya ki im lang sa lang parlok la da phi itenat phi ngau tenat bat phi ngau bat Pio jeng seneng nak ni ka video ka balang kot sengau hawat glad ban like share ban kan thot don buram kat kum ka jeng sengau jong pi bat kham tam ban subscribe ya uni YouTube channel jonga nak banta ki wei pat ki video ki bangandang wanra shapi nak por shekapor
Parolok play shibon ya kapor chong pis ngaba watlet ban like share comments pat kumjoro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video